Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai fi baro kini gilong ki khubor bam takasngi. Sangut ki kena shinrang ki langam jelop ha kawa ulhas ha kathan Badlapur jong kathan district ha ka janmit jong kasngi thoding ong uhe pulit. Ki kena ki badon ha karta khasan khan rusnem bat ki kena kelas 10 ki balathmu banrung shapo kawa hadin bakila rakhe ya ka holi. Bat kila sya rong no ha ka jong ka lakiu kansan ulaong. Uni uhe officer ulaya thu ba kite kilong u Aryan Medar ba khasan snem karta, u Singh Tomar ba khasan snem, u Sidhat Singh ba khanru snem karta, bat u Aryan Singh ba khanru snem. Baro kide hi kinong shong shnong jong ka podar guru komplek ha chomtoli. Ya kate kamet yap jong kite ki sangut lasei bat lapha syak Badlapur Rural Hospital banle ya ka postmortem. La register ya ki mukuduma bat ka jingtok kiet kadang ya syakmat la ong uhe pulit.